Kaseng Nyautrap Integrated Territorial Organization lani kaseng HITO kalapha daga jingtho sha umati rangba ka jalla o konrat sangma ubelam ya ka Sorkar Mekhlaya Democratic Alliance ka baar kani ka jingtho jang kaseng kalong halor jang ka Thmu jang ka Sorkar ban penkala ya ka MSI PF Act arajar arfusau kaseng ka ong ba kani ka Thmu ban penkala lani ka amendment haga bede ba kani ka act kaliban island yaki riu shimat ki kunhun bat kumjuru ki company ki banda shabar ban wan sengkam sengjam ke jalan Mekhlaya da ka bashim yagi jaka ki puta ki badan ke jalan Mekhlaya lemba kata ka investment Mekhlaya association ka sengka ong bagani ke jingle ka de ka ba undermine lani ka ba khantrang ya ka jingtrekam lani ka kombat Khyndew upa khasi khara hakani ke jalla usu ka senggal ong bagani ke jingle ka Sorkar kadai kabam khansnap satya ya ka lantas par ak joka slam sheikh ndais pa inyo fuwei kabakhang trat iki barjala lani ke company barjala banyo iki jaka ki puta lani banyo Khyndew ha ke jala Mekhlaya wat kamtam e kabakta ru ya karumbat Khyndew joka jai ban riu khasi kaseng kalong bakasung thu ya ke jengjelai ke jeng kudu kam kudu jam jong ki samla ha ke jala bat ka Sorkar na kapor syakapor kalawan ra iki karkhana man sengkam na ni man bu iki karkhana hakani ka jella da ka Thmu man aikam ajam iki samla la ni ki try muluk handrai ke ai ka bami na kani ka long pat mar khong pong hakabala yu I ba kita ki karkhana ki bal senghang ni ki long pen man ka du nong ya ka jella Mekhlaya nadu ka jatno jaka mai mariang ka shala ben ya ki samla bat komjuru ka mam khan snap satya ya karkom trikam nani ke jing trikam ke jing bala jo kisam la jo kani ke jalla bar ke ai ke bala yo iru bah kini ki karkhana ha ke jaka ban thongkan thumjam ya kisam la jo ke jalla ki babu kinang bala ha kini ki karkhana ki dei ki brio ki bawan na asam nani ki bawan na po Bangladesh shushu ka seng kala ong ha kini ke jing tho ba ka pau ikma kani ke Sorkar ka don preng ke jing kitram ka bajur ba dei lamba kani ke jing kitram maka yele ban Bynda no yaki Khyndew ki Shyiap lani ki jaka puta ka bakhat yaki brin na chabar ban sengkang sengjam tadi mas seng kini ni jaikam haga jalla shu ka seng kala pen kan mauru yaka instrument of accession ba ka standstill agreement ki balong ki lat ban yada bat ki bala Khyndew shairu yakar kombat Khyndew bat ka junglong tanrai jeng ki hima khasi nadu ka por ba ki lesai yaka agreement banyaso bakari India Nagalang juga seng kapan ke jeng pensyai haka berdei baik ke amendment jongka MSI PF Act arjar arusau.